Hato la shukor mo ka ri Jordan ïa ki ri ba dei paralok bad ka? Da ki hajar ngut ki paidbah nong Gaza yn pdiang ka ri Jordan halor ka jingthmu jong u Donald Trump. Pressures today, I think one of the things that we can do right away is take 2,000 children that are either cancer children or in a very ill state to Jordan as quickly as possible, and then wait for, I think, the Egyptians to present their plan on how we can work with the president to work on the Gaza challenges. Kiei kiei baroh ki lah ban kylla tang hapoh ka shi khyllipmat. Namar ngin ym lah ban bat ne tan jubor ïa kaei kaba ngi ki briew ngi don ka jingthmu hapoh la ka jong ka jong ka jingpyrkhat. Kaei kaba ngi kwah ban wanlam hangne ka long halor ka rai ba ka ri Jordan, ka ri Egypt, Saudi Arabia, UAE bad Palestine ki la dep ban phah ruh da ka jingthoh, kaba la dep ban sign ruh ïa katei ka jingthoh da baroh ki foreign minister jong kitei ki ri ba da lei lei kin ym lah ban pdiang ïa ki briew nong Gaza ban phah sah shuwa shipor ha ki ri jong ki halor ka jingtyrwa bad ka jingthmu da ka ri Amerika ban pynkhuid noh shuwa shipor ïa baroh ki bynta jong ka Gaza Strip. Namar kam long shuh ïa kaba mynta kaba bit ba ki briew kin shong kin sah ha ka, namar ka jingpra lut ki ïing pak ki dulan kaba lah ban wanrah pynban ban mih ne thaw ïa ki jingpang bad ki jingeh bapher bapher. Lada ki briew nong Gaza Strip kin ïai shong sah ha kum kitei ki jaka ba la dap sa tang da ki jaboh jabain suda. Ha ka jingleit ïakynduh markhmat da u Abdullah uba dei u Syiem ka ri Jordan ïa u Donald Trump hapoh ka ri Amerika, ba la synran lang ruh de ïa u Syiem da u khun jong u hi. U la kular ha khmat jong u Donald Trump ba un pdiang ïa ki hajar ngut ki khynnah nong Gaza hapoh ka ri jong u. Halor ka rai jong u Donald Trump ban pynkynriah ïa baroh ki briew napoh ka Gaza Strip. Bad un sa nang ïai pyrkhat shuh shuh lada donkam ban pdiang biang sa ïa kiwei pat de ki hajar ngut ki nong Gaza hapoh ka ri Jordan. Ha kawei pat ka bynta u Syiem jong ka ri Jordan u la long kumba u la theh umpjah noh ïa kaei kaba kitei ki ri Arab ki la dep ban shim ïa ka rai ban ym pdiang ïa ki nong Gaza hapoh ki ri jong ki. Kane ka la wan jia ruh tang hadien ba na ka liang u Donald Trump u la pyrthen ba kito ki ri ki bym pdiang ïa ka rai ba la shim ha ka jingïalam jong u, na ka liang ka ri Amerika kan sa pynsangeh lut noh ïa baroh ki kam theh jingïarap ha ki ri jong ki. Bad ban pynheh shuh shuh ïa ka khajna halor ki kam khaïi pateng bad ki ri jong ki lada kim pdiang shisha ïa kaei kaba la dep ban rai da u Donald Trump. Haba pyntip shuh shuh na ka liang u Donald Trump u la ïathuh ruh ba ka jingkyrmen ka don kumba 99% ei ei ba ka ri Egypt kan pynkut noh halor ka rai jong ka ban ym pdiang ïa ki nong Gaza. Hynrei u la shu ong ba ka jubab kan sa paw ha kine ki sngi ki ban sa wan, tad ynda u la ïoh ïa ka lad ban ïakynduh markhmat bad ki bor jong ka ri Egypt. Haba ban biang halor ki briew hapoh Gaza, u Trump u la ong ba da lei lei ki nong Gaza kin ym kwah ban wan phai biang hapoh Gaza Strip ynda ngi la dep ban pynkynriah ïa ki sha ki jaka ba paka tam ba kin shong kin sah ruh junom katkum ka mon jong ki. Naba kan kham shim por kumno ban tei thymmai pat ïa ki bynta jong ka Gaza Strip hi baroh kawei. Haba kylli biang kaei ba lada ki Hamas kim pyllait lut noh ïa ki briew ba ki la rah bor bad ba dang don sah ha ka kti jong ki haduh mynta, na ka liang u Donald Trump u la pynkut ba ym lei lei ngin ap shuwa ba kan poi ka por tad haduh ka sngi Saitjaiñ ba ngi la dep ban ai por. Bad lada kam urlong kumba ngi la dep ban dawa ba ki Hamas ki dei ban pyllait lut noh ïa baroh ki briew na ka kti jong ki ba ki la rah bor, hangta ngin sa tynjuh bad ngin sa peit kai haduh katno kata ka bor jong ki lehnoh Hamas ki don ban ïa tynjuh.